Kajing puli na kasithi baar jong o Paulus bakod siya o Timotheus kalenong nga baar kadukhat ka bapra hadu bakhatsan. Tokan mau bo Jesu Christ ubalmi pat nagibayam ulahir pateng na udabit kumba layalap haga gospel jonga. Ka gospel ya kaba nga sya syutom bat sya kum kenjeri kum udakan. Henry kakatino blay kam sya kum kenjeri namar kata nga sya ya kani baro nakabanta kito kibalajit. Bamakiru kindup yo ya kajing pen em hau Christ Jesu kabalong lem bat kaburam bom jukut. Kajing ong kalong kabatikena tada ngilayap lang batu. Nyeni im lang ru batu. Ladangi yai sya ngin yai sensyar lang ru batu. Ladangi len yu mauru un len yengi. Ladangim yai ne ute u yai ne kumju namar umla ban len yaladi. Jopen ken mau eki syapang kani batuk kentu jo reki hakmat utrai ban kiar nakabayannya syapang ki kencien naba kampen bhai e lai no ban penjot ya kinong sengap to yale kan bala ban pen pau yaladi hau blai kum ubalayo jing menjur unong trei ubom don dau ban le ran ubayalap tikena ya ketien ka jing shisha ka ketien jong utrai kasam arpusan kotrai ai ngantip ya kalenti jongmi kotrai ai ngantip ya kalenti jongmi hikai yang ai kalenti jongmi to ya lame nga ha ka shisha jongmi bat to hikai nga naba melong ublai ka jing pen em jonga kotrai ai ngantip ya kalenti jongmi utrai long babaha bat babeg ukadewi kalenti hakibasakma uyalame kibas ngurit hakarai kabahong uhikai kibas ngurit ya kalenti jong u kotrai ai ngantip ya kalenti jong me baro kalenti jong utrai kilong kajing iet bat kajing shisha ya kito kibas sumare kajutang bat ki hukum jong u kajing mut bari jong utrai kadai kito kibating burom ya u haki upan pau yala kajutang kotrai ai ngantip ya kalenti jong me kajing puli na gospel bakoi kat kum Markus kalenong bakhat ar kadikhat ar pupra hadu balai pusaw uwai nagi start an lawan syau Jesu barula kali u kai ka hukum kabanengkong e na baro u Jesu ula jubab kabanengkong e kadai kani to sya skor ko Israel utrai blai jungi ulong tang ma utrai pat fidei bani e yau trai blai jungpi da ka donot jong pi baro da ka men sim jong pi baro da ka jingmut jong pi baro bada ka bor jong pi baro ka baar ka dei kani pidei ban it yalau para marjan kum yala dehi om don kano ko pat ka hukum ka bakham krau ban yakini utau stat anyul ong hau ka dei shisha ko na hikai melakren ni ka ba shisha ba don way blay bat om don way pat light na u bat ban iet ya uda ka donut baro da ka jingmut baro bada ka bor baro bat ban iet yala upara marjan kum yala dehi ka kham krau ban ya baro kijing kenya thang bat kijing kenya bat habau Jesu le i baula ai ka jubab ka bastat ula ong hau phim jengai na ka himau blai hadien kata omdon banut kali ai shu ya u ka gospel jong utrai